Kae bangyo I hagini gisni kalong baki babun kibru hagini gisni kamtam yaki khon kristan ki I ban leit chike jingsngewbha pyrthei kamtam ban yaka baki I ban leit chike jingsnglang shakai yeng mane yaka ban shakri U Blei nyo I ki babun kamtam yaki samla hagini gisni ki babun napdeng ki khon samla ki sngotanat ki I palat ban leit chike jingsngewbha pyrthei chike parti pyrthei renga kwa ban ong epi kan mau bala lada kani gaji im kajungap kajung pikan kutno shino kan poi kaktin kajum lek ong na kashti ga baar upol shau timothy kal nong ga ba lai git khot ga ba sao kaktin kajum le hang ni ong ba ki be I ye jing sngoba khamtam ban ya ka ba ki I U Blei kata ga de jinglong ki jong ki bru hagi si gi bakhado bat kata ka dege bangyo I hagi ni gisni ki babun ki I man le chike jingsngewbha pyrthei duna ki bru ki be I ya U Blei ki be I man le chike jing shakri lang dai tha ki yeng mene hagi ni gisni dai tha ga jingsenglang hagi yeng gesem hagi yeng mane le ni hagi nu ga jaka shakri na marba ki babun ki bru ki sngotanat ki sngbang man le chike jingsngewbha pyrthei kaktin jong Blei ka ong ba phiwat I ti ka pyrthei kam dei yengai phipingin I yaki ei ki bahakan ni ka pyrthei reka dei yengai phipingin I U Blei ngakwa banong phi ki khon kristan yano bikham I bat shano phi ja kini gidi gesi ki bakhado ka bangi em hagni gesni haga bangi don kam bagin pen khre bahaya la ka jong ngajing em gidon kam bagin pen khre bahaya la ka jong ngajing em balada ujisu unwan hagno gesi ban rongno yengai phi tu ai ba manga ma phingin long kita gi balalong ready ke be iu ke bala pen khre yala ka jong ka jingim haga jingde bangin yo ya kata ka jingim bom chikon haga jingde ga bangin yo ban leit rengkat badu jiskres haga ta ga jingrong no tulung phi gi bala pen khre ilade wat it palat en ga pyrthei na mar ka ki jingsngewbha jun ga pyrthei ki ni alami phi shi ga jingjot shi ga jingpra re ra phi I U Blei phin mat ga jingsuk ga jingmen bat phin yo ro ga jingim bom jikon